Khublei shibun. Sa shisien pat ngi sngew ïa U Blei ïa ka jingbha, ka jingsbun jong u, ïa u sumar lynter ka jingim ka jong ngi, bad khamtam nga shimet ruh, pat ha kine ki sngi don hapdeng ka jingpang jingshitom, hynrei U Blei shim ïa noh bad nga la ïoh pat ka met kaba kham biang mynta. Bad sa shisien pat ngim lah ban pynpaw shuh ïa U Blei ba u donkam ïa ngi na ki sngi, bad mynta ngi la ïoh ban rakhe ïa kane ka 6 March jong u snem 2025. Ngin shu kynmaw noh ïa kane, la ju rakhe naduh kumba 2000 snem mynshuwa, bad la ong ba da ki kynhun balang baroh hapoh pyrthei, kynthup ïa ki balang Protestant, balang Katholik, ju rakhe man ka 25 tarik jong December. Bad ha kine ki balang Orthodox, ba dei shaphang mihngi, ju rakhe ha ka 6 tarik jong January man u snem. Katba ki balang Armenia pat ju rakhe ha ka 19 tarik jong u bnai January man u snem. Ba la ong ba la sdang ïa kane ka jingrakhe ïa Christmas naduh u snem 325 AD da u patsha Constantine jong ka hima Rom. Te ka ktien Christmas ka wan na ka ar tylli ki ktien, Christ ka mut na U Trai Jisu Khrist, bad Mass ka mut ba ki jingleh kmen ne sngewbha. Ka join lang, Christmas ka mut ba ka sngi kaba ngi leh kmen ne sngewbha. Bad ka long kaei kaba phylla kaba U Blei u la plan na ka bynta khun bynriew. Bad hadien ba ka jinghap noh jong ki kpa tymmen jong ngi mo, ba nyngkong, u Adam, bad U Blei u la kular ban thaw pat ïa u Nongpynim, u Khun ba kham marwei jong u, ban pynleit im ïa ki briew na ka jinglong mraw jong ka pop. Bad ha ka ïa kaba biang ba u la phah ïa u jong u Khun ba kham marwei, bad kata ka long ba ngin sdang shuwa na ka jaka. Ba kane ka jaka ruh kaba U Blei u la jied ka dei hapoh ka ri Palestine. Ka ri Palestine ka dei ka jaka kaba long pdeng jong pyrthei. Bad dei kum kane ka jaka ba U Blei u la jied ban pynkha ïa u Nongpynim jong ngi U Trai Jisu. Bad ka por ruh ka dei ka por ka ïa kaba biang bha, ba la ong ba haduh ki por 2000 snem mynshuwa la ong ba kane ka don kata ka hima Rom ba khlaiñ bha hapoh pyrthei. Bad kane ka la synshar ïa ki bun ki ri ha ka por, kumjuh ïa ka ri Palestine ruh ka hap hapoh ka hima Rom. Bad dei kane ka por la ong ba ka pyrthei ka dap da ka jingsuk jingsaiñ, ym don thma ha ka por. Kane ka long ka por ba biang ba U Jisu u wan kha sha pyrthei. Bad ha ka por ym don kano ka thma, bad ym don kaei kaei ka jingkulmar. Bad kawei pat la ong ba kane ka hima Rom ka la leh bha bad ki lynti syngkien ka la pynbha lut ha ka por. Kane ka la pynsuk ïa U Trai Jisu ynda la dei ka por ban ïalap kumjuh ïa ki synran ruh. Bad ka ktien ruh kaba kren pdeng ha ka por ka dei ka ktien Grik, kaba ki kren bha ha ka por mynshuwa. Bad la ong ba kane ka jingwan long briew jong U Trai Jisu sha pyrthei ka dei ka ïa ka por ba biang bha ba U Blei u la don la ka jong ka plan. Bad la ong ruh ba ha ka por mo, na ka liang ki jingpynkhreh, ha ka liang ka ïoh ka kot, la ong ba ki briew ha ka por kyrduh bha. Namar ka don ki jingthombeiñ da ki riewspah ïa ki baduk. Bad kawei pat ka long jinglum khajna kaba jur ha ka rta. Kane ruh ban khia ha ka rta ïa ki paidbah kata ki baduk. Dei kumno ki por ba ki paidbah ki kynmaw sha U Blei, ki kynmaw U Blei ba un phah ïa uta u Messiah. Bad dei ngi phai shaphang ka niam ka rukom ruh, ki briew ki don ki briew kiba kynmaw shuh ïa U Blei, dei ki la pynlong blei pynban ïa kine ki patsha Rom. Dei kumne ka por kaba la wan long briew U Trai Jisu sha pyrthei, ka dei ka jingthmu jong U Blei ban wanrah biang jingïajan hapdeng ma u bad u briew. Namar ba ka jingleh palat jong ki kpa tymmen, jong ki kpa tymmen jong ngi la ong ba ka la pynlong ïa u briew ban jngai na U Blei. Bad U Blei um lah ban shah kumta, kumta u la phah noh ïa u Khun kha marwei, U Jisu, ban kha, ban long briew sha pyrthei, ban pynlait im pat ïa ngi na ka mraw jong ka pop. Bad la ong ruh ba bun sien ha kine ki por mynta ngi shu bakla ba ka por Christmas, ka sngi kha jong U Trai Jisu, ngi leh sngewbha, ngi leh kmen, ngi bam ka dih, ngi riam bha riam miat, hynrei kata ka dei tang ka rong thong, bad ngi dei kynmaw ba ka jingwan jong U Trai Jisu wanrah ïa ka jingkyrmen Bad lyngba ka jingïeit jong U Blei ïa ka pyrthei, jingïeit jong U Blei ïa u briew, ïa u khun briew ba pyrthei, ka la wanrah biang sa shisien pat ka jingïajan bad ka lad ban pynïap ïa u briew na ka hor jong ka pop. Kumta ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei, khamtam kiba ngeit, ba ngin ai jaka ïa u ha ki mynsiem jong ngi. La ong ba ha kito ki por ba la kha ïa U Trai Jisu, la ong ym don jaka. La kha, la dei wad jaka hapoh samkulai. Ym don jaka, ym don ba pdiang ïa u. Bad ka dei ka por kam dei shuh ban long kumta, la dei ka por ba ngin ai jaka ïa u ha ki mynsiem jong ngi ban kha ïa u bad ngin pdiang ïa kata ka dei ba kongsan tam ba ngin pdiang ïa u hapoh ki mynsiem jong ngi. Lyngba jong Christmas ka wanrah jingkyrmen ïa ka jingim jong ngi ba man ka sngi bad ba ngin ïoh bun ki jingkyrkhu lada ngi ailad ïa u ban wan ha ki mynsiem jong ngi. Kata ka dei ka khubor Christmas kaba ngi donkam barabor ban phai sha u. Ym dei ban leh kmen tang rong phong, ban long pynban ka jingsngewsih ïa U Blei, ngin pdiang ïa Christmas da ka jingkmen ka mynsiem jong ngi, ba pdiang ïa u ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka khubor Christmas kaba ngi donkam ha kine ki sngi mynta. Shisien pat nga ai khublei Christmas ïa phi iwei pa iwei kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren ba lyngkot jong nga. Ba U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka Christmas. 2025 ban ai ka met kaba koit ba khiah, ban bit ban biang ha ka jingktah bad ha kiba bun ki liang. U Blei un kyrkhu, theh sei ha ki longïing longsem baroh, khamtam kito kiba shem ki jingeh ki jingjynjar, bad kumjuh U Blei un pynshai support ïa ki longïing ba la mad ïa ki jingduh noh bad ba thoiñ ha kane u snem ba shi snem. Skhem ba un ai ka jingim ba thymmai ïa ngi ba ngin ïaid nangne shakhmat da ka jingkyrmen lyngba jong ka Christmas 2025. Khublei shibun.